Jubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakong Angela Rangat Kabadai Advisor Jong Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association Kabadai Kasing Jong Hinong Di Madan Kalaong Bakat Ba Kimpat Penbiang Yakijinon Kam Yakinong Di Madan Hamuda Kinom Kenria na Kendailat Kalaong Bakatanat Municipal Kalashnai Kijaka Yakinong Di Madan Hamuda Klamde Akrenlang Hak Provisional Town Vending Committee Yak Jingtmu Jongki Banshnai Kijaka Bathamai Hamuda Kumta Kalaong Bakat Ba Kimpatla Aban Penbiang Yaki Pan Khana Yaka the storage place Bat Kiwe Hakati Kijaka Bathamai Nakalang Jongki Kinom Kenria Satya Kalaong Bakiwan Ban Le Jubor Tanakadaw Bakinong Di Madan Kisaya Kadaw Haka Committee Bakidon Kinong Di Madan Kibamdan License Hendai Kiyo Kalaong Bakarukam Wan Jongki Ban Kyndang Matagasni Kalong Kumba Kishule Khleh Biej Namar Wat Ikibadon License Ru Kiwan Kyndang Kalau ke ika berskusi, bahawa mentakasni, ngadu menyambut step fresh tank Khleh Biej, kiberiu jangka municipal, kiwan hangni, ban kendra, ni ong ya kini bakadai ke kendra balai, ni ong bakadai ke kendra balai, nama ba, kalau orang ke an mentak, kalau orang penbet iki kam jangki nong di Madan, mangi hangni, kiba yang hangni mentak, ni dek kita kikot jangka provisional town vending committee, dek mangi Banado pasdang ni ong tong ini lek ke institute survey bantik syai manu badai hockey vendors hawkers tong ini lek kata ka claims and objections ban penting kena hato kani ka survey ka capture shisha ka kentup shisha ya kitu ki badai ki hawker janai ne ki don ru ki bashim kabu ya kani bat terter klaya ka kam kala poi sharu ka put bal asdang ban ai ki license hapor basdang ban thok ki license Mangi ki TVC member ni kedau bangi tip syai bagi don kat tu kat ni ki beriu ki badai ki beriu ki badan dukan he dibayo ai ka license kumno hakano kanu kajing trekam kala bandon kajing ko kadon kajing tingi ong dong ini penbet apan penbet na mangim kwa ban ya chakmat lada kan ni ka kadon ki kum kita ki na ma pakani ka kam ju kilong di Madan padai kam sa juat shu lada PI license ki bam dei ban yo ya kitu ko idon ikong ibal asyong ni life post na ni badi kwai ya ikum no kam yo ka license ni kedau ita ki bat balai baka fail ru baka to ka digital survey ka kham long kam ka bamut kum no baka to ka digital survey la dei bandon ka list haka public domain khang manga ma phi baro ni long man check kadan lam ki dur kidar habangi kam yo ki dur kidar keteng ru ngim itu na makini para maki ki itu da kadur yaki baya syong lang hang ni te hapor bangi objek ru ne kat tu kat ni pinum la mudur bakadai ka seng ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kapabo objection what yaki member la jong namangi bot an ni ong lada ki dei ki bre ki wabit na ka ju kalong yeng kim dei ban yo license lada ki dei na kalong yeng ba iwe dikat lock na ka lock patre kam sarkar kim dei ban yo lada ki dei ki badan ar lai jaka ki la khliap no ngila ong ai license pek tangi iwe lada kadai ka ju ka yang saja. Ti, hendai kita dong supaya kita break bangi cam yo ban bu objection balai bangi cam tip kerteng. Ni itu eki hadin bangi yo ki license badon nam kidur. Balai ni cam la ban itu pakai feel kata ka extra survey. Ti hapor bangi say kita ki haka last TVC meeting bangi attend yang kana long kota tingin le anak kumni haka por ba I license PP ha ki member jong ka seng jong ki ban pet yang sa si sien kanang bakam nung don kanung jingkul ma. Ki member jong PSA hi be syong tu. Baki yo I haka tu ka por baki don kita ki license ki ombo sha sharul tu. Nama baki dei jong ki brio ki ba jing shisha ki try dukan ki pen mi ki kum kita ki hokka hasura. Haka tu ka por kadang don rekat kini haka tu ka singi ba I license ki bu sharul. Hendai fitip ki le kum no hadin. Ki phone itu ki brio ki on one chemical license. Kani ka kam bi an kam dei ne. Kadi ka kam le siliang ne kam dei ne kadi ka jing pen khen ang ne kam dei ne dei na kata kada bang na ko ut di city shaka TVC ban open sange shwa tong ni ya ka provisional town vending committee pen sange ni pe biang chai jing ni en ya cha na du hundreu tarik ni song lang sau tarik bat san tarik jong jun ban pe ya kata ka ban ai nang bom num don ko yo makalang ni open sange shwa hundreu na du hundreu tarik hadu tepter hadu khat kendai tarik ya de Ti ngi hapoi kot no eka meeting to ka TVC ka bakandai tarik naman yung kumnung in shong meeting la da ka sol jong ipim singap ka provisional town vending committee le kadang dei ka provisional
kata rungia ai ti lang bat ki balai pengingi dan ni ang not ban pendek kini ki kam nadu ar haja kan re di mangi ba ong wan lam da ka an ban pendek ki baro ndai menta pade ka de ki malin juki betre ha soka ya ladi ki puli ki kim don ai kim snu hu kum nu ban tre ki pa ha kom ba ya tre lang dan kam ban wan kum ki nong tu lang step ban suan berngem ban suan penting ini ki badi madan haka tu kas nilai don ni kong ti tang na kada ba ki wan da ka tu ping hong ban ong chom ba kim bit chom chu ida kalon hang ti ni ngim sha be kan ke ida ni kong man ta kas ni ibadang su kha khon matai khoi dang arta yo sita yo ne arta yo modur ma pi ha ban wan ban ya dai ka jaka jong ni na mar ba itien ida i kong bra dan ka license ndai da kan ka ching le some shit ka jong ki maki ki one and they have created a law and order situation since the morning kadai ka ni ka seng hi ko ong jai ni ne pe ni ya ka kum ka ai bat sa ka we habang mangihingi la kadaw ya kani ka yang lu ki baro la yo ita ki license da yo ki break ki bade ban yo kani ka lenti ni ru pala kam tuloy ni la along ban pensong ka to kani ki bade kwai ki bade ki baro ham ni hi kam nung wit chu no ndingi ong in le kata la da ki ni ki dukan ki ba sei ki mar da ki shabar kumbalai sau pot ki pa khap nya ya kani ka surak la da ya ki to ki sha ki bakin sei ki mar habar kam dan jinggut makin banyak ni makan. Lada kan ni kalau ti hadin bakilet irong dia madan, ki ai ban long VIP parking, ki ai ban yang ketuka baik kebam kamai cak po yano barau sisi, padien ki kali bisa. Kani kali bandai ketaka masih ya kejat baik ki beriu. Tingginya baik kan nu ki parking tak kendor. Ndai kani ka bamenta ka sini pade. Kerkom wan le FB jongki. Kapan pau baki kim kwa ban bu de ka an bakim kwa ban ya jai thik pathik kisuwan chulum ki mar ki breu idoni wi kong ti badon ka license bale ka ra ki ter ki hapor baki ra ki ter ru ki kham ai kot ban pen sisa ka nu ka mar to mano ban ba khle la da ja ki jan ki kong kamar ka ba idang su sei sim ram ban sei ki to mar lai pusan hajan mano ban ba khle hapor pangaong mangai itu ngong sei ka kot tham ai ka nu ka kot ha pi ra ka ni ka ter hang tu ki le man le ban thok ki sai kata ru yi wi kong i badon ka license ka pau sai em ba ki shule na phang kimya ka ka ai ki skwa ban pen kul mar snom ti dale le ru ngim num sai ka ni bat ngakan tu yo chairperson joka provisional town vending committee ban khot emergency meeting mangi barang ngi de ki legitimate ki de khot joka town vending committee badai mangi ki ban rai kanu ko kom ban yai hadu mentaro de mangi te ba bataya kakam andai kan ni ka jingle joki mentara si ka de baki chule hi maki balai baki skwa ban pedi ka bor balai baka de ka jinglen joki ban trai kampung to bat mangi ki dong song snong joki ka jong shalong ngimnum sha namar baka jingyang joki nong di madan kam dei baki yang tangi ki hok rajong ki yang ro ban pen beji ki ai hakane ka sor shalong menta pia sho ni ki nong di madan ndai la sai la da kadi ka jo ka surat la dak smam da ka kali pni le amno ki de ki nong di madan menta ki persang ban pen bej bat ngaken tu ki nong song snong ban kersan ni kane nama ka jingyang jongi kadai halor ka nong rim jo ka an ban halor ki hok di kham le ka no ka kam ka ba kham batai da ka an bat mar kata ka ni ka khubor ka di bandej om tang sa ka provisional town vending committee chow minister jo ka urban affairs uja se nama ka ni ka dei ka portfolio jongo ki ja se gini gibria bat dalai lei ru ngimu sha basa si sen kin wan kum ki wan kum kin nong tu mantagas ni ban pun kulma thang ni nama ka ni ka jingle jongki is creating a law and order problem ngap sani nadu meneng ala batai MEP bangidon lang ha ka provisional town vending committee kal ayat smat ka kam ta ka institute survey ka claims and objections kum ka batai ka ahan sakawai ru ban identify ta ki jaka vending no vending ka dei hi ka town vending committee menta kadang rantang ka provisional town vending committee hat ka taru ni on a pilot basis klang makan batai ka kam klang bangin nang ban sai kam ni to ini benta tanang ni har thela sosun nginya persang titong ini persang da ka ba so ti license ka man manu badi hok ban yo han la dep kata kala kaloi kini ka jaka
ti keladon ru kita ka bangila ban pun song ki barit ki badi ta ikwai tu ba ki bai kin salat hang tai han rai om dei hak dak om dei kerki balai ngakwai pi ru menta ba pin ring ka thesa khrum jaka muda baki persang ban thawi ka tu klam ka jingbit jang ka provisional town vending committee kisna kum ki rok so sathe bakin song ki vendors ka ap jingma ya ki ka ap jingma ya ki tu ki ban le thiet tingi ni ong dalele ru ngim num sa ip ban le tu ka pisau pa ba ngim tip ru kan nu ki la pen lut ji si chak la de ban bo so ka plan ha hakmat jong ka provisional town vending committee ki kam le ban ta na du january la tho sa ji cha ba pen sange re maki kisna kala adu ka jaka parking hang the basement lalu jaka pisau jong a jong pi ba kisna ki ru but menta ha bangi ong mangin shift ha kini ka road level ro ngin shift tang lada mangi ngidon bentalang ban plan kunu nama dei tang kini kinong de madan ki ban sulhu ha kan ukur kam ban snai tai yu ban biang ban bu ki ma ban don ka storage kadai ban biang ka toilet kadai ban biang ka crash kadai ban biang pa kumta ter di menta ni kam ong bangim num kerja ndrei ni ong ki don ki conditions ki bangim kerja namar ceja baru baki shu kerki pai fishnus no ha ngin sale kat kimpat penbiang ka crash kat kimpat penbiang ka storage place kat kaan kita kat kimpat penbiang ka toilet kat kimpat ai lang yang ni bangin don bentalang ban design ni katai namang ilayo I ka ai baki le stage from ngila terwaru bangin walam baki arkitek la jong ngila keren ki arkitek hang ni ngila keren ki arkitek ki badan sa Sikkim sa Delhi sa Bangalore hang ban walam ka ai ka bai tenan kabayai ni na bentai ka ni ka sor shalongi ngai kini ki kentai balai baki lean ki le kum ki khulung tang na ka daw bangi sei kata ba pe chani ka rang ron ka jing khut baki dron ki bam dei ban yo ka license ki yo ki khut nang ta ki spa le Jubor ni ka pen pa ba ki long khulung ham long rang ba ham long ki nong pat an ki nong de madan bani kini ki nong tre sorka dengan ong sum no kata ka survey kalayat nado last year modur ma phi ka institute survey ndrei na benta ka ni ka stretch hang ne kila issue hi ki license kumba ni la dan kot hi saka spa ti ndrei phi phi ben kliru ko to ka namar mangingi yang hang ne kum ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association pite pakadon sakaway taka roadside hawkers association ti bhaba pi kli yakiru namar ki don ayu jingbut pan an hintaha PGVC namar bon nakiru kidai ki hot yaki kita ki baranda hawkers basong ha baranda jing shakalong bi an kato ndrei kwat jingbut naki ki yo ani ki myo ki license mangingi ba Khleh betang ya ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association but sakaway mangile lengi klam khang ya sorka makam dei ka benta ka jongi bangin khang haka por bakile survey kat kun ka an ki haban survey salon sar kabiang kata kalong fair and square naman manu mga makiban pensangya ayon no buwan di ni yim dei ki ba ki try ya kini ka ya kasuro tingi ang kabiang ndre haka por ba pensisya pada ki don ki don ki haban at least ka don ka senga di bani to ya ki kim dei bande ki break ki ba shuwan shong tang shi por na makila ayo snow kini yo license na makidon ki break ki ba don kam sarkan ki ba don kan ki ba kani ka juk mata ka ba janjar ha ban kersani ki yang kesem kin lapor ki snow ba ki kin persang ban de madan ro kani kam ya ha pi ka ku ka ai ti ha ba ki kli ki bairu bat kli ya ka bor sarkar babalay ba haba kalayat bet ka kam dakam cooperate lele ka seng jo kinong di madan kim numla makihi ki kubur ya kata mahakapor ka claims and objections ru ki kimi thu ti manu badai hok kidai tang kini ki para ba yong ni ki la ban pensisya ba ha ini idei bela jo song na shipau at pau lai box na ndrei la dakim cooperate bat ni pade kan so lom lot kan ka kam ba Khleh nadu urban affairs minister chairperson jo ka TVC udai tang chairperson jing sisa kat ku ka an le kan ladon ka full fledged town vending committee 100% ki de bende ki nong mikmat dong ki nong di madan kanu ka rai dong hap da vote tu ndai menta bakarang dai ka provisional town vending committee ki sim ka bu gini ki le kat paman ka man la lo kadang nang nang sio lagi ni kita sang di madan ni sa principal kampat don kanu ka jing sio ndai
Hakini ki license ka don ki jing kulmar te jing shisha ki riban po em ka renewal date namar ba PIM ta na bata system lanu kin one renew kari nakta ka daru ba na bas dang insist on a digital survey namar mata ka juk for internet te ka subha pi pa message pi on one aki ko isla na mala de ka porban renew lanen da don kinugono ka sakawairu ngi nget halor ka transparency and accountability but kidi ban pendon kam ya kan ka digital survey ban also bu ha ka public domain ya kalis paro ki berong ni bitip ka jang ki bitip nang numla ban bori numla ban sim ka bu mano ya kan ka proses ndai kimle akum ni hapar bangi kedau ba hamlong ka digital survey ro mangiling ina terwa bin ai gawai ka app sama ki don ki parlok ki balap don ka app digital survey kum no ban capture ban le geotagging ban tip ino isong hangno